kaway nakakinhun kinong niya kali kamay palma hakatahan nong po kabadju kamay na nong po siya katahan bernihan menda kasngi hakalama jong ka Local Taxi Owners and Drivers Association LTO&DA nong po region kala shimsunan da kasenjam kabakam tinge da kabapan mana yigi jaka yeng kali kumkata ka no smoking zone bantela kam yigi du giriu panba iba duty duma haki jaka palpa para po ki kali kamay iba jupan kenyi ki kandon an jongka Cigarettes and Other Tobacco Products Act 2003 Kotpa 2003 Hagajingilang kablalong menda kasngi hador bar hall sajir nongpo kanika association omtang bakalapan mana ya kata ka no smoking zone Henry kala samru wat ya ki ID jong ki driver bakamay kali palpa da ka we ka thong banwanra ya ka jingshngan na ka benta ki palpa ki basyang haki kali kamay palpa kumlapan pao do President Uba Vincent Sokwai kanika jingpin mana ya ka no smoking zone hanong po badru ka jingsam ya ki IDC shaki driver kadega thong jong ka seng ban boranti yaki kendon an bamsha bandi duma hagi jaka palpa ni hagi kali kamay bala samru yaki ID shaki driver ban pentikna yaki jingshingan kinong let nyawan haba kila dan yakata ka ID kabala bu kerpang daka association Mat ID tu saya. Mat ID tu ID. This collective effort to ensure that public places remain safe and healthy for everyone. See, under the Cigarettes and Other Tobacco Products Act 2003, smoking in public is prohibited. And under Section 4, as far as I can remember, that there are some penalties that can be that is liable whoever is breaking the law. So I would like to request, since we have the traffic in charge here, then to inform the traffic policemen who are out there doing the duty, whenever they see some people who are not obeying the law or obeying this, because we are going to put this smoking on display cards over there. So whenever they see any person who is not obeying the law, tell them to punish them. Tell them to take the penalties. Under Section 4, there is a penalty of them. So because see, unless and until if we don't pay. Kasngi katloy turek nomor Powersan ni nakaliang kajungi Local Taxi Owners and Drivers Association menta kasngi nilasim ya kasenjam kabakerpang ngaduk ke program ke belalong nemne apa dongpo community hall bad haduk kane ke khidmat ke pengidon apa kane ke local taxi stand kajungi apa dongpo menta kasngi aga program kajungi ngilayo ban penbet ya lightly jimat jong kane kasngi ka benta ka bakongsan bat ka baningkong kalong bana kaliang ka jungi rengkat ka jungi trailang ka office jong deputy commissioner ka office jong superintendent of police ka office jong district transport officer ka office jong district medical and health officer menta kasngi ilala ban rai ia kane ka jaka ka jungi ka local taxi stand ka no smoking zone lane kata ka jaka ka balaj na ka jingdi duma pathar ngi nakaliang ka asosian ka jungi lasim ya kane ka sinjam lengba ka jingdon ka jungi ya kata ka jingkipli ka bakraw kamtam ka bayadei bab ka khot ka kya kumbangi baro ngitip ka jingdi duma kawanra sisa kya kata ka jingma kamtam ya ka khot ka kya ka jungi om bakat penbu jingma tang yingi ki badi ya ka henrei wat ia ki long kumi ki barmet ki kentei ki kena bat baru ki bayat bayang lengba kane ka stan namar kumbangi tip ba
ka jingdi duma ka jungi ka permi tedam lengba ka tu ka tedam ka bangi permi mangi ki pajba ki jungi passengers ki jungi ki longmi ki longpa ki kun samla ki bayat bayang nang nena stand ka kta wat ya kiru dai halor kata ka benta bat ka jing snokya ka bakraw ngilasim ya kane ka sinjam ban declare ya kane ka stand kum ka no smoking zone Buat ngitip ba nadu war jarlai kala don ka an mo apo ka kot pa 2003 idon nadu reunion tali di section ki ba anom cha magi rumah kita kapat ba haki jakayo apo stand lane haki hospital henrei hadu kine kisni niyo i ba ya katakaan lempat pentrai kam hakane ka jaka ka jungi mamar ngiyo i wat nakaliang i pulit ru isyam singe kimla ban butin ya wei unong di duma bat ban pensitom iki katum kan dei halor kane ka benta ka asosian kala siem ya kane ka sinjam ka bakraw ba hangne apo stan ka jungi inom sya yano ban di duma lau dei pasenjar lau dei u driver jungi lagi dei kino ki bayang lengba kane ka jakana apo stan ka jungi bat agaju ka buar na kaliang ka jungi ni kwa panpa ya kane ka buar juru kum kacing maham ya baro kinong lek nongwan ya ki drivers ngadu ki drivers sumo ki drivers auto ban kiwei ki ba pendut kam ya kane ka surok lengba ka stand ki jongi snowba wat omdi duma lane sigaret hendapi poi hakane ka jaka ka jongi kumba menta ka sngi lala ban declare ka kum no smoking zone kamut kala don ka an ka bangi na ka asosian rengkat ka jing trailang baki pulit ngin pentrai kam ya ka lada jaba na kalian ka asosian ngilam yano la udai driver jungi bapenkan ya ka an ka baudi duma hangne hapustan ka jungi na kalian ka asosian kandan guna katum ka an katum ka Compact section 2003 section 4 ya ni kenturu ya baro kiri upajba nadu kinong wan ki drivers ki jongi bas ngau ba wat omdi duma hakane ka jaka ka jongi so ba ban ya burom bat ngiburu ka cingkerpat ya ki pajba nonglek nongwan bas ngau ba ban ai gakti kamon gakti kadiang ka jongpi ya ka asosian ka jongi kenang bangin la banrat tingkong ya kane ka kelam kata ka jingdi duma patar haki jaka pajba kada ka bas ngaurit bat ka cingkurom ni kerpat ya baro ki pajba jong ka dong berkatan anda piwan ang ne bustan jungi soba wat omdi diri lane skrat kata kadai ka cingkerpat na kaliang ka asosian ka jungi